Ngi shu kwah ba kren bad phi kato ka video kaba viral ba rwai to khynnah ong ba ka kali, kumno to ong ba kali kit sning. Ka kali kit sning, phi ong ka kali. Nga ong ka kali kaba sting, tu ong kali kit sing. Kit sning. Te u ong, nga ong kmen ei ka lok, utu pat u ong ba bun lok. Sngewtynnat ïa utu khynnah ba u remix kumtu. Bad baroh kiba remix don iwei ngam da bakla dei na thaiñ West mynta ba da mih thymmai. Te itu ruh i remix. Para Khasi te long da don ba remix kumtu, ngam don jingwit, ngam don jingei re. Phi buh lyrics video ne phi ei kumtu ruh. Lait tang ban shim ïa kato ka video hi thik kaba nga ring hi ma nga to ka original te lait nata phi leh katba mon, phi ïa remix katba mon long. Ngi kyrshan beit iwei iwei para Khasi te. Sngewtynnat ito. Dei na ki thaiñ nani hi ngam da bakla, nga kylli na ki paralok. Ha, u sah kham te harum. Sama. Oh, ka kali, oh, to ka kali tip top, ka kali tip top, ka kali kit sning, ong ta. Ka mete, mete ïoh kit chik ma. Mete ïoh kit chik, nga te ïoh kit sning. Something kumta hi. Da ka hit. Nang ta kan. Nang to khynnah ma. Te, ta kata hi, shu kwah ban pynshai phi namar ba ki. Kumjuh ba dei kaba. Ban ïa ka original la lah kato. Ka kali kit chik ma. Mesia te ïoh kit chik, nga te ïoh kit sning. Te ta kata hi. Phi ithuh to khynnah? Ngam da ithuh re, tang ba mynshuwa por ba nga release ïa ka Suki Suki ruh nga sngew la remix te ïa ki jingrwai jong baroh khoit u mlien ban shna lyrics kumto. U don ka sap te. Don iba hikai rwai mat ne, rwai hi ne. Da peit te i kum natural talent phi tu. Te nat pat pyncomic pynrkhie ki paidbah mo. Ka sngewtynnat kato. Ka dei. Thep nga ki tin sha ka mun bad sha ka ding. Da tylli te ani katno ka jingsting. Da kit um kit mar te ngi sa ka khngit. Khamtam i sha boi katno ka jingshit. Mesia da kali nar nga te da kali ding. Nga te em pulit re mesia pat ïa ting. Nga te ïoh kit spah kmen ei ka lok. Mesia pat bakla tiak tynrah la syrtok. Bol baring o ka kali ding. Ka kali tip top ka kali kaba sting. Nga te mynrang re nga ba ai kamai ka ïa nga. Da pule ba myntoi re kani ba ai bylla. Bol baring o ka kali ding. Ka kali tip top ka kali kaba sting. Nga te mynrang re nga ba ai kamai ka ïa nga. Da pule ba myntoi re kani ba ai bylla. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Bol baring ka kali ding. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Bol baring ka kali ding.